Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka jingsha Pynduhnoh ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka work order bala Aisha ka Nativity Development Committee Maukrawan manshna ya ka market complex ha plau jong ka Nativity Maukrawan ka de ka mat ka bathanem bha ka jingatai ha kiran san social media kumta namar ka jingthanem palat ka ni ka mat ha ka sautrik uyayong aja phunriu ka Nativity Development Committee jong ka Nativity Parish Maukrawan kalami shakmat ban kran shekipaj ba bat banyathu ya ka e ka balaja Usketri jonga komiti uba Sylvester's imli ulai thu ba ka work order banshna ya ka market complex kade ka bala penyo daw MDC barim uba karna soshang ha ka arpsa tri kulan kod araja pusan banadu kate ka por ka komiti kala bud din ya kani ka kam bat kila phone ru ya uba bis imli u junior engineer ubadai pet ba unwan ban peni ban sedang no ya ka kam hnrei uje ula patha bakin apshwa namar ka jingba patri kam ka am Ha ujemang aja pesan kila yo jingtip baka app bat kejiyutak kala long bat kila phone biang yo GE. Hendrei ula betha penban yaki banlet ya kendu shwa yo MDC ka Maukrawan uba pi kharjarin. Uba CMD ulai thu baka komiti kala let ban ya kendu yo MDC jong kila laisin. Hendrei shim la ai kenu ka Jubab. Kumta ha ka sautrik unok pra aja pesan kila let ban ya kendu no yo chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo. Ban kerpat ban pha no yaki engineer ban thau ban wo henrei hangni ru kimshim la yo ya kanu Jubab henrei di tat hadu ka arpun ri trik ulber aja pun riu baga komiti kala yo pdiang ya ka shithi na ka office jong ka KHDC ban pentip ba la Pynduhnoh ya ka work order ba la ong ba la le ya ka ni katkum ka jing ajing mu jong MDC ka Maukrawan uba pi kharjarin bat ya ka shithi la soi do chief engineer ka KHDC Ka komiti kala sa hakalingo hadin bakala yo penban da ka shithi ban Pynduhnoh ya ka work order bat kani ka komiti ka Kwah ban yo Jubab ka Shai na ka district council ban a ya ka daw ba balai la Pynduhnoh ya ka work order bat ki Kwah ba ka district council kan perkhat biang ya kani kam khnang bakin la bante ya ka market complex Sekretari jong kana Nativity Development Committee ka bahaba po ka jing pe jing kemi jong kana Nativity apa Parish Maukrawan ngapan saya ba alor ka jing Pynduhnoh ya ka MDC jong ka Maukrawan constituency ya ka order ha ka bede bat ka jing sna ya ka Nativity Market Complex ha ka bani kong ka committee kala tho ya ka jing kerpat sa local MDC barim ka Maukrawan constituency ba kan sosyal ban penyo scheme na ka banta ban sna ya ka market complex apo Nativity compound bahadin sisnam ngelayo ka jingta na ka office ban form no ya ka committee ka papel ban peniai ya ga nei ka kam ban pha ya ka resolution ban jit ya unong stay nenong drop isa na po ka office jong ka CDC ban penbiang ru ikot kisla katkum ka jinul kam ka committee kala pendap ya kata ban submit ha ka office ka por babiang ban ngelayo ya ka work order Lengba City number DC DEV 10/104/25/6/353 tarik arpusau banai beliko arjar pusan katkum ko order la batha ro banai kendu ya junior engineer siwa ban sedang ikam bathadir studio na kaliang jong chairman ulafon yo GE ba bisimle Badai pej ya kate ka jingtre banwan ban peni ban tha ban sedang no ya katre ya kam henre na kaliang jong ji ula tha ban apswa namar ka jing bom tre kam jong ka up ka bakhot ka m action soft but ban le ya ka jotax bat kane grane ka to kan banai bat mari suyo jingtip how banai me June arjar pusan bakane ka ap kalong banle ya ka jotax la phun biang sauji bat ke ba pusop la kalong balop tha penban bana ya kendu swa ya lokal MDC ka Maukrawan ba pi khajarin nakaliang usketri jong ka committee ulai kendu ya MDC ha morukhiat ha ka kharbe tarik banai me arjar pusan Hakaway na ki program kabalo ong
baun saya kendo ban ai jing tip sengi hakatrit lano banya kendo barhadin kata claim yo kubore su na uloka na MDC badai tat haga sitri mulai Desember arjar arpusan ngelayo da ka official letter na ka office ke CDC Shillong nang bau chief engineer bala batha bale kendo yo local MDC na mau kurwat lai por ban bale kendo tang apo siposungi nadu balayo ya kate kishti marmar hakaju ka hi katrek bar hakaju ikasni balayo kliang ya kishti chairman barkato gane ki khon chonka committee kilai kenu ya ha office rekam jo MDC ha mo kurwat hakaju katrek la airu da kajik tho barkrupa di MDC ban phalo yo engineer ban theo ban ai line no ban bio sedang ya kato kajik tre barhaden kaji kren ula-kula berbentuk lano banwan bani kendu yo MDC ha Shillong barhaden kate ke kendu bala kerpat nang ba ka sti ni klam yo jingte ai na kalian ka office jong lokal MDC baren halor kate kenorem ha ka sautrik banai bakat ar jar pusan na kalian jong chairman badi record kilai bani kendu yo chief engineer chief executive member CEM ke SDC ba Winston Tony dengdo badla ai da kajing tho ban kerpat ya iru ban yaraplam ban tuklar ban phano ya engineer ban sedang no ya katu kajing tre ban na kaliang UCM ula kular ban tha ya chief engineer ban le ya ka ban kam raden jong kate kaje kendu ya UCM ro om don kala ban kajing tha na kaliang jong ka office ke SDC Shillong te na kaliang jongi ki kwa ban yo ya kajing Shai kapoin ke banding kong kolong Kaei ke daw bahaban Pynduhnoh ya kawo order ka bala ai daw ka isi ka barim kapoin ke baar Kaei ke daw ka ba omdon kalau ka Jubab halor kitei kijing tho bar kijing kerpat jungi na kalian jongi nadu basdang ni kwa bale trelang ban trei ki kam ban pendap hakapor ke babian nama gitip bakani ka market complex kanera khamtame na ka benta kinong song dukan lanai kinong stang kam sengjam bakin yo ya kejaga kebabian ikwa bantrei bah bat kham tame kumba babaro gi bakade bah kan ko project nakaleng sarkar kawan singi ni trei bah bagi perlu tamru wadi ka sanction ke bangiyo nagi department of welfare kumta nakaleng jung committee kerpat na office ke SDC Shillong Banom pendu ya kate ke order. Nilai ban ailan yang ni ke komiti ban trei ban peteng yang ya kene rekam. Kata kali ke kerpat jengi nak kalian jong ke development committee ada juga porok bari juga polis mau keluar baru kowe. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone?
Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियरबॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ। क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.